Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Umsur SC kalayo ra ya ka namla do ha ka Lympung yele kai ka 10th invitation Christmas Cup arhaja apusan hadin baklala ban Pynliem no da argul la ka wei ya ka Evergreen SC ha ka jing kun final ka balalong menta ka singi ka atpo trek uno opera arhaja apusan hamadan nong Umsur Southwest Khasi Hills District. Ya kene ke Lympung yele kai la penlong da ka seng samla nong Umsur bat la yarap pisa da ka FKJGP nong tri area unit ha ka ba ka jing thumu kalong ban kintiu ya ka sap yele kai jong ki samla badan sap ka than bar ha ka jo ka por ban rakhiru ya ka Christmas ka Umsur SC ka bala long ka nong job kala khurya ka khusnam da ka trophy ringkat ka song pisa ka basan pho hajar tingka kat ba ka Evergreen SC ka bala wan ba ar pat kalara ya ka khusnam da ka trophy ringkat ka song pisa ka ba arpusan hajar tingka ya ka nam best goalkeeper la yo do Ben Hasha na ka Umsur SC ya ka nam top scorer daw Amos Nongtnger na ka Evergreen SC bad ya ka nam best player la yo do abandon Nongtnger jong ka Umsur SC ya ki khusnam hagan dikasngi la sam da president ka FKJGP Southwest Khasi Hills District uba kinis nonglat but usketri ka FKJGP Southwest Khasi Hills District uba balse kharbani kibalalong ukongsan bat usembut kongsan